Kawai ka khubor kabla sapriang haik social media. Kabaya day bat kawai kerukan thai jong ka perthai ka kamruai kata kadai ka Shakira. Bat uklur football baponam tam ha ka perthai Lionel Messi. Ha kini kisngi layu I pait ba ya ka post ba ka Shakira kala ai ka chinro ka bakrau ya Messi. Bat kala ongru ba Messi ulong briu baton ka ching ai tilon ka ching long rente bat ubayai banyale persya ya kijing bat ban pri ya ka perthai baka ching Tracy Tom kalong ka badon jingmon kala ong susu baka Shakira ka ngej baka ka ba Messi ule kam day tang sap football hendrai kalong ru kanuksa jong ka ching long briu ka babha ka ching yaisha bat ka ching ai tilot na ka banta ka kam jung kane kadai ka khubor kapala pan kemen nya bon kena kersan jong Messi hakeleng ka perthai wat la kataru omdon jing artatin ba Lionel Messi ude way ni kinong ilakai ubalayo buram tam ha ke history jong ka football nadu bau dangren ulai khon bat bon kijing ula Tracy Tom ban poi syaka kerdan ka bakrau pat hadu menta udang yai pen ya kecing long pait ba ka bajai jai pat kecing Trey Hawk kane kalong kadau babon kiru pokmat kinong ruai kinong ilakai pat ki pait ba ki ju ai burom yu om day tang namar ki trofi ki ba ula job henrei namar ka jinglong ju kom ubri ba smurin bat uba burom ki wepan haba ka Shakira kelapan pau ke jingro yo Messi te kataru kamlong ka ka ba phla kalong ka bala ban suthu namar ba Messi ula pen iya ka perthai ba ka jingjob ka ba sisha kawan ling ba ka jing Tracy Tom ka jing Yaisha bat ka jing ngej halade kumbang item Messi ula ra ka Argentina syaka nam ladu jong ka World Cup bat ula thau bon kirikon ki bala ban sakkan mau ha ke history jong ka football kane kala penlong ya bon ki bru pan pe ja om tang unong ilakai ndai kum unong lam u babha kinong kersan jong Messi ru kila pen pau ke jing Superman haden ba kane ka khubor ka sapriang bon ki ong ba ka jing Tracy Tom jong kadai ka bahok pan yo ka chingaro na ki bru ki ba paunam na ki we pat ki banta jong ka perthai ladangi pej ya ka jingalenti jong Messi kamlong satya ka kam ka basok ha kapor ba udang khna ulamat pon kicing ndai syam la pandam da kicing Tracy Tom bar kicing ngej halade ula kalalong uwei na kinong ilakai uba ponam tam ha history jong ka football kalong kicing hikai ki samla baka sap marwei kambiang lada omdon kicing Tracy Tom kicing Yaisha bar kicing penlai jingmut kicing job kanlong ka ba pan poi dei na kane kadau babon ki kmi ki paru ki ju ainuk sai Messi shalaki khon ha social media bon kino kersan kila penpau bahaba ka Shakira kala ai ka chingaro Messi kata ka pen bawat ki bri ki bajob hagi wepat ki kam kite bat ithu ka ching IT jung om tang kino ruai ndai bon kino la kai barim ki coach bat ki rupok matro ki ju ai ka chingaro Messi ki ong bau de unong lakai ubala ban pen kelai ka chilakai ha kano kapor bat ubaju burom ki parlok jung kajing job jung Messi kam day tang namar pa ula pan thebon ki kol kawan ro ya kajing la jung pan thaulat ya ki parlok pan yalam ya ka kanhon bat pan yailong ubas kham wata ki por ki ba tam kane ka day kajing long jung noilam ubas shisha ha ka bakot ka khubor kum kane ka penkan mau yangi baka jing job ka basisha kam day tang kanam lane ki trofi kajing long hong kajing Tracy Tom bat kajing buromi ki weiru ki long ki ba kordor day na kata kadau ba Lionel Messi udang yayo ya kacing bat kacing burom na ki million ngot kinong kersan hakeleng ka perthai khublai sibon ni pi paro ba pilapej ya kane ka video hadu ka bakon lada pi sngotenan sumba share like pa subscribe ya kane ka channel khnang ba phinyo ya ki khubor football ki ba thmai man kasngi khublai sibon bat ngi second piang hakawi pan ka video